Ka dorbar senong lum siap upar golfling Shillong kalayo ban pentema yo rang ba senong haka jingjit pai ba kabala penlong haka ar pu pratarik ubanail bayar ar hajar ar pu ar haka tega jingjit yo rang ba senong botamai ki pai ba da jing senya kila jit yo ba ap khong pai banlong rang ba senong botamai ka jing pet slem ban penlong ye kene jingjit yo rang ba senong botamai kalong namar ka jingwan sar ka pang covid-19 bat ka jingkhang jong ki bor sarkar ban yelum pai ba hakini ke jingjit yo orang ba senong lawan bani simbentaru dagi longkemi bat ki khun samla nalor ka jingdon jong ki riu rang ba habayo bani kren bat ki nong yelam senong kilong ba ka jing yolat jong ki kenthei bat ki samla bani simbenta hakini ke jingjit yo orang ba senong kedik bala simrai da ka dor bar senong ban ailat ki kenthei bat ki samla nalor uba ap khong pai bala sajit kum rang ba senong la jidru yo ba Andrew Soklet kum asisten rang ba senong uba KP Pawa kum general secretary senong uba CR Kharraji kum asisten secretary uba SB Marthong kum treasurer kabalong na kabanta ka samoy trikam kabalai snem isi kanun ya kristom rekat bat kado ba senong kanun ni kristom rekat bat kiseng longkemi bat kisamla mitten yimdon abang puli ya ka report ngi ka report ka balong clear ban iso hun hado kata ka nongrem ka bayangi ki pai ba bangim dan shu ka nuno ka jing wadong ya ka dorban desi phimi maru aba mangama phi ijid yu rang basnong secretary lani nong kit kam shnong ni ban long ki ba kulun mersim tinakalian jonga nga snow happy babaro shikatan la jing basnong Nginsin suada kabarakti di kumbaka di Banlong. Kampat wan hakadur kadar kepada Banlong. Rakti. Facebook. Kirten. Ya no. Berikan cuma dulu dalam saya lihat.